ki briu ki bun kam hakene kisi langba ka jinglek ka jingwan na ka we ka jaka sha ka we pat ka sinong te hakane ka video ka bamantangan kren sipang ka surok ka dei ka we na kilat ka ba briu dan kam ha ka jing imba man la ka si khamtam ha ka bale yew le hat khamtam ru ha ka bale dun kam chane ba shatai langba ka jingkit ka jingbu ka jinglek ka jing sim ya ki tiar ki batun kam ha ka jing imman la ka si te lada ka surok ka basniu ki bangi ha ban yai lagi peu kenta ha ki kinjat kilometer ka wanra ya ka jing dunong ka bakrau ya upai ba babun balang ha ka jaka ka ba ka mpiang ka bam tang kniat ndre ka simno sibun ya ka jing do te ha ka ni ka por ka bam ta perlok ba iqi lamba ka ni video ka surok ka bala sniu shaba pelat ka hikai ru ya ubriu ya ka jing yai tu ha jaka ba un smart un simpen ban ya ka jing yai tu tang na ka daw ka jing sniu jong ka surok ke ka surok ka dei ka hakmat ha ka jing im ka bam man la ka si ka bangi haban pedan kam te kham tamro la daw briu don ya ka jing sitom ha ka jing pang ne ha ka jing sitom ha ka jaka ban poi tang kumba siteng kata Henry ka simno ya ka por ka bakordor daki bun kata ka bangi haban yai kumta ha ka ni ka por ka ban ka ka jing yonong bat ka jing dunong langba ka ni ka surok ka basniu khamtam ki try jong ka kali ki jinjar shaba pelat namar ka kali ka barang thmai ro kam nom ne aslam shu namar ka surok ka basniu ka wan ra ya ki ka jing dunong yau driver khamtam yau malik jong ka kali namar ka ni ka surok ka basniu ka wan ra ya ka jing dunong ka bakrau ha ka le ka wan jog pai ba dia lada ka surkar ka pai khmat lamba ka ni ka surok dia ki pai ba no snong jong ka dong bat ka than jong ki nong kendong ka pensuk ya ki haba ki le ki wan le school wan yeu kum ta ter khamtam ha ki si ki bamta kat sabangi pai kat sabangi le ha ki we pat ki jela jong ka ri india ka jongi nyu i ba ki surok kilti ki singkin ki byanglut Henry ka sarkar ka jogi hang nero ka yelehi ka ban pembiang kat bakat ka bakala Henry don ru ki benta ki bana sanong kendong kila surok ki ba la yo kham slem yak sokrong Henry hadu ki ki si ki ba mentaro kimla shu nga shu itu epi ngi ki besong sanong kendong ni mat sibun ki jing ha ka le ka wan lagi don ujur ubangi mut meledi sayauru Henry ka syukut no haying namar nginam yo ya ka kali ka balik ka bawan ka babiang namar ki driver ro ki semji namar ka ne ka surok kalong ka basniu kumta ni semji lalangi don ki tiar ban ledi sayaw ni ki chano kondong ni mat sibun ki jing ha bai dei bat ka jing don kam ka jongi ban le ban wan man la ka si kumta haba ni jit ya ki dong mikmat ki jongi kum ki MLA ki MDC kadai ka kamram ka jongki bakin pet ya ka ka shon ka khya jong pai ba Henry ngi kum pai ba ngim don kam ban ong ya ki MA ya ki MDC ki jongi ya ki nong mi khmat ki jongi ya ki bangi la dep ban jit ban job ki Henry compare la ki de na ka no ka seng ka ba ki yang kum unong ile ha ka election Henry ka de pat ka kamram ka jongki bakin kit kli na manta ka jing jong pai ba Henry ngi kermen na kaliang jongi kum pai ba kanu ko surkar ka bayalam hapo ka jong ka jela ka jongi ka dehi kamram ka jongki ban pendiap ya ka ka bagi don kam le lada u MLA ne ka MLA ka ba upai ba ula de bijek lada kita hok ya kam Henry ka de ka jimunto ya ka konsensi hi paro ko be kam per langi dei na ka konsensi nong kendong lada dingin ki basong hasoru Henry kinong mikmat ki ba prakhat na manta kalawe ki de kinong mikmat ki ba in muslim hakakam te lamba ka ne video hakane ka por ka banta perlok iki men ki para nga penmi ya ka ne video ba kalong ru ka ka ma ko man kren sya gitu kinong yalam ki bangi rajit kum ki MLA bat ki MDC Henry le ki yo men pe ya ka ne video kalau ngeru kan uksa ya ki bat kaji ai men sim ya ki da kim don ya ka men sim kaban
berkat nama ta ka jing jong pai ba haba ki open pay ya kan ek video Henry kan ai men sim bat kan pen kemauru yaki bal kin sale bha ha kano ka por upai ba udun kam telada ki kwa menteri slam ha ka kam ka ba ki kwa ban long kum long ilam lada kinang ban sim ya ka kam kum long ilam Henry upai ba lempep undang ai ka ti ka diang ka mon ban penjob ha kano ka por ka ba ki long kum kinong ilam dia lamba kan ke video ha kan ke por ka ba menta kalong ka khubor sha ki pai ba jong kari khasi ke jongi ladang im yo surok ubabiang ha ka dong berkatan ke jongi handrengi mat sibun ge jing ya kham tam ha ka pang ka stom bat ha ka le ka wan ladang yo kum kan ke surok ka babha handre kalong ka jingker khu na menta ki nong le nong wan namanta ki bapang ki bistom haka ji im ka bangi don kam man lagasi tikumta perlok haka ni ka por ka bamta lama ka ni video ai bagai sarkar mekhalia ka jongi kanang le baha nang iskmat hakino kino kidong kithan ki barang long nong kondong habe de bat ulu kalti ka singkhen ka jin kam jong pe ba please bun ya ka por ka ba ka dor singpi sanang yak ndu haki wei pat ki video kaba nganang penmi syakmat kublai sibon